Kajing penpera ying kisipai de kabather bom haki jaka bapher jong ka South Kashmir kata yaki yeng sa jong ki lekno kabalong kum ka dak jing penher kaput bar ka jing jia sha thombor ha pahalgam ha ka ba arbun rengut ki bre kila sha siat yap haki lekno yamenta kala sange kini ka jing lek kisipai ki bala king atiar bha harengkat ki tiar pen bethai kadai ka bala sedang nadu ka mit jong ka arpu saw trik yong arajar arpusan bat kabala beteng hadu ka arpo nyo terik uyayong kata arsngi hadin ketika jingjia sha thombor kisipai kila sedang ningkong dah kabalej hakasnong guri ha South Kashmir beach behara ha kabakila penbethai yaki yengsa basa de ki bahayeng jong ki lekno ki bakin thum yaki yeng jong Adil Ahmed Thoker weini ki lekno ubadan kti ban siat yam yaki arpo ndreungon ki breo kacing penbethai yegini ki yeng kalawan lingba ka jing ai jing bet na katanat ki kampo yeng ka sarkar India hadin ka jing elang jong ka security review meeting ka dalam kamat da Union Home Minister Amit Shah ka jing tip ka badan ha ki pulit Thoker ulalaj sa Pakistan haus nam arajar khat phra lingba ka waga border kat kum ki jing don ki kot kisla ki babiang bat wan phai pat haus nam ubala dem ki wei ki yeng ki bala sha pen bethai ki kinthop jong ki khandai ngot ki lekno na do jong samla badang khat phras nam karata ubadang shudat ban penya so shaka seng lekno hinreu banai minshwa bat ki wei ki ba khlem wan phai shu bat ki pulit ki penhap yeki hakikin hon kerdan bapher kum ki C category ki A+, but B category kata kat kum ki kerdan ki bakiban hakabai dei bat kani ke jingsha pen bethai ki yengsa jong ki bahayeng ki lekno na khaliang ki nongmi khmat che ki yeng dor bar thawan jong ka Kashmir ki bala jing kershan ka sarkar pedeng bat ka rai ka bakan shim ki la karpat badai banda perkhat shwa halor kani ka kampen pra ya ka yeng jong ki bahayeng ya gani ga jing karpat bat ka bawan ru kum ga jing maham lapan sngoru ha ka special session jong ka yeng dor bar thawan ka Jammu and Kashmir Assembly ha ka sngin kong jong gani ka tayo ha ka bo nong yalam ka People's Conference usajat lone UMLA ka CPIM UMY Tarigami bat UMLA Shimet Bakrashan ya ka sarkar Omar Abdullah ki dei ki bala keren ban ong ka jing pen prai ki yeng kala ban mi ka jing persha khamtam ha ka bagi pat ba ka Kashmir kila mi shakmat ban penrem jur ya ka jing jia ha pahalgam hadin ka jing mi kine ki jing pen sngo kila ban sakhi ba hagini ki laisingi amshim ladan gano ka jing pen prai ki yeng ki sem watla ki pulit kila ngap jar halor gani ke jing pen pra ki yeng de ki sipai henrei kat kum ka wen ki lat pathai khubor la ong ba ka don ga jing pen sngo ba kani ga jingle kala bandang pen slur shu ye ki wei ban long le no kumta ka long ka badan kam ban te la kam ni ki ba kum gi ni ki jing e khanang ban lat ni ki jing thombor ki ba kham he Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya